Si Joseph Vijayanum Nan. Ka jala Tamil Nadu kadai ka wei ne ki jala ka bawan baar na ki jala Jonggur India ha ka jing ruspa kadai ka jala Maharashtra ka bawan ha ka kerdan ka Benengkong bat ka jala Tamil Nadu ka don ha ka kerdan ka baar ki nong song snong jong ka jala Tamil Nadu ki don hadu kumba nyo po ar pon iwe million ngut ai lani kumba nyo pon ar poi crore ngut ai ki nong song snong na ka jing sensadon bor jong ka sorkar DMK hagi snam keledap haga jialam jong MK Stalin nagalang jong Joseph Vijay Chandrasekhar ulakran haga weini ki jialang ge kraw ku jong u da ka baula ong hoj using usahi using watla ki don ki mersyang ne ki suri bat ki wei ki pat ki jai mrat ha ge te khlaw hanrei lada undon tang wei using uta undai usim jong ke klau bat ula ong ba kane kam shamlade tang ke jing tho hanrei kani ke de ke jing pen bana ye ke jing job da ke ba ula ong ru ka jing sharam kam de satya ke bekut bat ladangi du no ye ke spa ni sngo bangim padu ai bat habangi du no ye ke jing ko jing kha kalong kumbangi la du no ye ke ai habangi la du no ye ke jing long kamut ba ngila du no ye ki ai baro bat kani ke jingkran jong u Joseph Vijay Chandrasekhar kala urlong tang hadin sisnam namar ka jing angnut jong ki pajba nong song snong jong ka tei ke chala ban pen kala no ye ka tai kar kom sensar ka rim sha ka jing sensar ka thamai lingba ka jelam jong Joseph Vijay Chandrasekhar ubalong ru noyalam jong ka ti vike kumta hadin boloy aban job kumba chispa pratli ki sit hapo jong ka tei ke chala Tamil Nadu bat ulayo ru ban yalam ye ka sorkar hapo jong ka tei ke chala ha ka jing bun pat ka balong hadu kumba chispa ar phonguri ei ki MLA ula ai ka jingkran ka ningkong ka jong u kum u chief minister jong ka Tamil Nadu bat ula ong kumni ngam syam latip kumno ngan kran bat kumno ngan sedang bat hangta ula yang sipor klam da kran ai bat deiru hangta ki pajba ki bron saudong jong ka ta ka stadium ki lia perta da ka sur ka jam bat ki lia thapti na du ka jinglong khna la kha yanga ha ka longying longsam ka beduk bat da ka jing troi sitom jong ki kmi ki pa ki jonga ngala kelalong we ni ki ting shop uba PPE lingba ki cinema kumta nga tibha ka ka jingduk ka baban ha ka jingim jong wei pu wei unong song snong namar nga dei ubru ubaduk ublamat ye ka jingthan bat ye ka jingduk ha ka jinglong khna ka jonga kumta nga tibha ka ka jingmut jong ka jingthan namar ngam shamla wan na ka longying longsam ka babet ka babyang lani ka longying longsam ka ruspa nga ngalong kum phi nga ngalong kum ki longying longsam jong phi ngalong kum ukhun jong phi ngalong kum ki hemman ki para ki jong phi bat ngalong ru kum ukpa u jong phi bat ka dei ka ta ka ba nga ngadang snow hadu menta ngala haban I shadin ye ka thong ka jonga lingba jong ka jingjob don burom ka ba nga ngalayo bat ka dei ru yanga ha ka ba kum ka ka khlipmat bangan ai ye ka jing ai khublai katnu nga snow sarong bangan don hai ka kerdan nga kwa ban ong ha ka ba kum ka ka por hapdeng jong ka jingyai linti ka jonga ba nang ne kumno ka jingyai linti ka jonga kumta ngam tip ki kita ki jing ya ka ba nga ngan se kandu nang ni se khamat ngam tip la hatu hadu katnu nga la ne am ban sha ye kita ki jing hanrei tang ka we nga tip bat ka ta ka long ba phi yang ha sunda bat nga bat phi phen mat ye ka ta ka ju ka jing ka ba nga ngan mat bat ye ka ju ka jing snorit nga don ye ka jingnej ba phen om sim ka bu satya tang ye ka sngi jo ka jingjob ka jungi bat phem sham la sim satya ye ka sngi kum ka ta ka jing ban kha ye ka jing im ka jung phi hanrei nga don ye ka jingnej ba phi prakhat saphang jong ka ta ka jing ka ba nga nga mat bagita ki jing baro ki ki ba nga ngala mat na ka da jung phi namar ka ta nga krpat ye phi ba phen yang hasunda jonga bat menta PUE banga yang hangne kum u Joseph Vijay Chandrasekhar bat nga yang menta hangne ka deina mar ka jing aibor jong phi kum ki pajba bat menta nga sngu thu ba ka ne ka de ka jing shania ka jong phi anga ba phila ai ya ka ne ka jing shisha bangan yang hakmat jong phi menta nagata ka daw ngam nang shu kumno bangan kran bat ai khublai phi habanga yang hangne lagade ye ki bhaying hasam ki jonga ngam sham lalong ubru ubalemeng ngam sham lalong ubru ubale kraw yeledi
hanrei ngalong uru pajba kumba long mapihi kumba ngangala depan Quran nadu ki por ke bamensua bangala kular hakmat jongpi bangam dei da leleru ban syukor yepi bat ngan hab baik ban le ye ka ei ka bangangala dap pan kular kloi kat bala phim don kam satya ban bu ye ka nugru ke jingkali ha ka jingmut jing perkhat ke jongpi namar ngam semla le satya ye ka ei ka bomla ban long hanrei ngan le ye ka ei ka bakal la ban long hoj phila ban bu ye ka bun ki jingkali hoj nga sngau tho ba ki don da ki klurngut ki bru ki ba don ha senda jonga bat ye ki ne baro ka dei ka kamram ga jonga banga haban pek ye ki bat ka tai ka de ka jingai ka baskam ha ka jingim ka jonga nga kwa ban ye thu ye phi sai ka weipat ka banta bat ka tai ka long ba nga kwa ban ye thu ye phi sapang jong ka jinglong jingman jong ka sorkar Tamil Nadu menta namar ngila syaram palat sipaulak krur ei bat menta lada ka de ka sorkar Tamil Nadu kalawan hagabor kumtangi don kam ban pun khuit no ye ka ram namar ngim kwa ban pun ban kya da ka ram ye ki paj ba nong song snong jong ka jela Tamil Nadu bat ka ne ka kamram jongi kum ka sorkar kumno ban pun khuit no ye ka ram le se phila ban don ye ka jingkli ha ka jingmut jingpur khat ka jong phi ba kumno ngila ban weng ye ki jing e hanrei nga penti kena hangni ye phi ba ngan om shamla ai ye ka nu ka jingkular ka ba syukor ye phi namar dei tat hadin ba phila rung sapo phin satip ye ka ei ka ba dei ba ye ka ei ka bom dei hangni nga kwa ban ai ye phi ya ga ta ka jubab ka ba shai bha bat ngani thu ye phi ba nadu ba ka sorkar Tamil Nadu kala wan hagabor ka dei ka kamram ka jonga ba kumno ngare ban le yikini ki ei baro nangne sakhmat ka ta ka dei ka ei ka ba ngangra kwa ban le ningkong kumta nangne sakhmat la da kidon ki nu ku kwa ban ye kendu bat u chip ni star jonga jela Tamil Nadu ngam kwa ban ye kendu bar ki ta ki bru ki ba persang ban ka durkhmat iladi ngam syam kwa bani kendu bat kita ki bru kwa persang ban batai lingba kata ka jing start ka jungki ban ka kwa ban eki baro ha ka basai namar de ma phi ki bala ai hanga ye ka jingkit khli ka bkhraw bat ha ka ju ka por lingba jo ka ninga kerpat ye phi ba phinle ru ye ka ju ka ba ngang la le ngan persang kat bala ban pendap ye ka ei ka ba ngang la dab ban kular ye phi bat ha ka ju ka por ha ba phila ai ya nga ye ka kabu bat phi dei ru ma phi ki ban ya rap ya nga ba ki ne ba ro ki dei ki kendon ki jong phi ngan ai ye ka jira ga ba paka ye ki kinthai hapo jong ka jela Tamil Nadu kat bala ngan shim ye ki sinjam ga ba e bha kumno ban ai ye ka jira ye ka jingwan rung kurthap jong drop ban nadu ka ne ka sngi ngan shim ye ki sinjam ki ba ting e bha ba ga dei ka sorkar ga ban shim ye ka jingir khli ba ro ban ai ye ka jira ye ki khna na ki ne ki jingsniu bat hagaju ka por nga ai ru ye ka jingkular hapi iwei pe iwei ba ka ain hapo jo ka jela Tamil Nadu kan ai ye ka jira ye phi iwei pe iwei baro bat compare watla pi persang ban penja buram yanga compare pi persang ban penmong ye ka donut ke jonga hanrei nga shim ye phi ba phi dei ki briu ke jonga compare phi dei ki parlok lani ki nongshun kita ki dei ki briu ke jonga ba don ye ka jingthrang ba kraw ba ka lawei ke jongi ka ban don ye ka jingala la ga dei ye ka pule puthi ya ka bam ka di ya ki dawai ki dashin ya ka umbam ye ka umdi ya ka yat ka yeng jong ki pajba bat ye ka bai ka li jong ki pajba kum bangla ban ong menswa ba ngam kwa ba phin penlut watang si tingkaru ka pisa naga pla ga jukphi bat ka ta ga ke jingkular jonga bat phitip bha saphang jugane namar ba u vj kwa ba ka jingbakla kandang wanpat bangim kwa ba weiru na phi ba undang wanra byang ni ke jingbakla compare u ei philong compare wala phidei ha ka sorkar ka jonga compare wala phidei u parlok u jonga ken mau ba ka ba kum kata kam dei da lele ru am baganja lada kidon ki nu ki ba persang ban shat kala yangi kani ka dei ka clip mat ka ba phin hab ban weng no ye ka ba kum kata ka jingmut ha ka rugam perkhat ka jong phi bat ka don tang ka we ka kentin bat ka ta ka long ba kam dei ban don ka ba kum kata sha yanga bangan ye thu ye phi menta ki longkmi ki samla ki nongrap ki nong trei kam sorkar ki nong hikai school ki briu ka ba trei sitom ki nong tong do kha ba ro na ki dei bene simenta ha ka sorkar ka bla yalam da ka tv ke ba ro ki brit bat ki ba kraw ki de ban long kumju khamtam ki tu ki jaj baru rit pai ki baron hapo jong ka jala Tamil Nadu ba ki de ban kan mau ye ka ne ba ka sorkar Tamil Nadu ha ka jalam jong ka tv ke menta ka don ha senda bat phi
Phim don kam bandang artatin yegane ken mau ba ka durkhmat jong u vijay kadai ka durkhmat jong ki Muslim ki Hindu ki Kristan ki Sikh baro ki jaj benru ki ritpat ki beron hapo jong ka jela Tamil Nadu bat phidon kam banshania shispa person ha u vijay yegane baro ki nong song snong jong ka jela Tamil Nadu kumta ngada ai khublai ya baro ki pajba nong song snong jong ka jela ki bala penlong ye ka ba kum ka ni ka khilmat kumne kum ba ka kalong ba khublai shibon ya ka ni ka jingpen kala khongpong jong phi ye ka sansar pajba hapo jong ka jela Tamil Nadu kumta sachi sin ngamla khlam da ai khublai ye phi ko ki parlok ki ba ik e jonga kini ki e baro ki jia namar jong phi kumno ngala ban ai khublai ye phi ba dei ma phi ba phila ai ya ka ni ka lawe ya ka jingim ka jonga bat ka dei ka kamram ka jonga bangan le ka ba bhatam na ka pata ka jongphi bat shania yanga hagata ka dei ka kamram ka jonga banga haban pendap yekini ki baro nang ta sa ka wei pat ka jing ai khublai ka jonga hangne ka longba kumno nganla ban klet no ye phi namar phi phidei ka jing im ka jonga baro kinong song snong jo ka jela Tamil Nadu phi phidei ka jing job ka jonga phidei ki bru ki ba hok ngan omla banle ai ru em lada omdon ma phi nga dei tang unong yalam hagathma hanrei phi phidei ki sipai ki bla punjab bat punlong kumne kumbaga long menta kumta sashi sin nga ai khublai ye phi i wei baro ki ba don hangni bat ki bom don hangni ru pa phi philong ki sipai gli khun hagar gathma khublai shibun e ye phi baro ba phi phidei ki sipai ki bla yale ban pungala ya gari ka jingjob ka ba don burom ya ka jela Tamil Nadu kumta nga khat ya phi wei baro ki baron hangni ba tongan a ya ka jingsakri ka ba bhatam ka jingsakri ka ba thamai bat ka ne ka de ka jingstang ka ba thamai ka juk ka ba thamai bat ka ta ka jing sensar pajba ka ba shisha ka jing bishar hok jong ki pajba bat ka de menta ka ne ka por kalasdang baki ki baro ki ba thamai kinjia nangne sakhmat la penkut u Joseph Vijay Chandrasekhar haga jingkran ka jong u hadin bola de ban bam smai kum u chief minister jong ka jala Tamil Nadu kumta haga ka jingkran ka jong u ki pajba klia thapkti bat risa namar ki kintin ki ba shong sbai bat ki ba shong khya jong u chief minister jong ka jala Tamil Nadu u Joseph Vijay Chandrasekhar khublai chibun ta thadu bikandu haga wipat ka video